Ka ola elektrik kala pha Pynphai no yaki shihajar sauspa saupawai Tylli ki kali arshaka jongka Hadien bakilami ki Jingbthei bat kemding jongkite ki thuk haki khandiat singi baladam yakite ki arshaka ene jurip shwa ki engineer jongkite ka company banpet yaki jingthot ba pher ki badan hakite ki kali ki bapanyat dekading elektrik ka ola ka pentip bakadang tokit Hadien ka jingkemding jongka kali arshaka kabalaja haka at phonru tarik leber ajar at phau ar hapune bat halor kate ka jingja kalap bakate kate ka jingja kabamdan jingya so satya bat ki weipat ki rukum shna yaki thuk kum ka jingwat jingtip ka babnya enpet bhai kite ki kali ki balapan mi hakate ka thum bat kumta labatha ban shimti lut no shwa yakite ki kali ki badan Haduh 1000 sauspa saupawai Tylli ongka khubor jongka ola ka ola ka kam baki bateri jongka kidei ki balashna kat bakum ka kerdan AIS 156 ka badai ka rukom shna bateri ha India bat ka baya habru bat ka rukom shna bateri ha Europe ka bahap ha ka kerdan ECE 136 kiladon bun bha ki jingja jongkite ki Jingbthei jongki arshaka ha ki banta ba pher jongka Tamil Nadu ha ka khatwai tarik kate ka thuk ka mi tadam hathirupor jong ka Tamil Nadu bat kane ka dei ka jingja ka basau na ka jingkem ding ki arshaka tang hakilai tayo baladam Hadien ba ukpa bat ka khun ki yapno na ka Jingbthei ka thuk ka babathei kat ba dang penbam ding elektrik ka sorkar India kala thau da ka kenhun ban pej banya bat da ka pemaham ting yaki company makin hap ban syak penshitom la dalap baki tre pendap rukam